ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Kum shibenta ka jing yasno okti lang ban rakhe ya ka jing dap ka bahnyo pu sansnem jong ka United Nations ka office jong ka District Legal Service Authority ringkat ka jing trailang bat ka office to District Sports Officer lembat ka Maukarwat District Cycling Association Southwest Khasi Hills District kila yait rally de ki cycle ban punsngo tho shiki pajba ya ki kindon an ba pher Yagani ka jinya rally de ki cycle la sedang na pelau jong ka office traikam ke district and session court Maukarwat but ya keleng saudong kisnong ba marjan ba kentup ya kasnong mountain kasnong nonglang kasnong maulang wir bat kasnong Maukarwat Hagani ka cycle rally la samru ye ki kot linkdop shapang ki la jingerap lingba ka an bala banyo lingba ka district legal service authority Dengan iru kita di hab di barat buat cinta, but kabakam setenak tolong ba, nak bring jengis di cyclist ki donrut ki cyclist ki bawan ki badai ki taki PWD dan ki people with disability taki beri ki ba dan haki guna ki khidmat ting kudang bro ki iwe hak ni kuar nomor ba la dam de naka jingwan chimata japi kani ka rally kamlong ka bajau te hak badai bat ka ande kumsilisha nongkandong te ibun bangim TBA te andre ni semua sorong aku kalian kumni ki cyclist nama bamantak ski long kum bangi ni dan bertah ka ba ni pensai haki pajba sipang kata ka an lemba ka jing sam komplit ke jungi mentan mar bamanta ini ya rally in sam atat ki komplit haki sinong program kom cycle rally hakba ini yok ban Belong nak benta berai tak lah jing pensai berdei baki kam jong ka an kiba kani ka District Legal Service Authority apon district kumno ka syakri nak benta kipa ba jong korok we ke district ti nak kalian jongang jusngo ban penpau ban oh kani ka por menta ba kalau kemudian kam sisa si kata ya nak bentar jongi iwe ningkok ya nak bentar nak kalian jongan simet mak kajun nak bentar jong pibarok betul nak ni bangin tip ya kiai kita ki bentar kiai kita ki kam kiai kita ki jing syakri kiba ka District Legal Service Authority kadon batai ban syakri nak bentar jongi iwe madam taki pajba jongka district ki prokowe kalau bokong san yang ni bangin tip tingin ai ba kani ka cycle rally kani ka awareness ka ba ni penlong hak ni ka por pemerintah hak ni ka step pemerintah kanlong ka jing mentoy nak pemerintah jungi iwe bat kum juru hak bang nyok ban sam yaki pamphlet sa keleng jaka ka bang saya ya kani ka ya ka route jong kani ka cycle rally ai ba barak ru kin yo ya ka jing mentoy ya kin yo ka jing skau thu ya ka jing syai kumno ru bakin yo ya kejing syakri lingba jongkan ni ka District Legal Awareness program dengan jongkan ni bat ru jongkan ni ka office ka ba penyat ka ba syakri nak menta jong pajba bade peti kam an apo jongkan ni ka district jongi ya kan ni la penpau hadin ka thpa ba ka ba bat ka team jong news nam ahja aphoi ka long recovering better for an equitable and sustainable world. Kata kada ka theme jong uniu ahajar aphoi. But kumbangi I how niu ahajar aphoi kat bangi dang don kata ka hakata ka process ban heal na uniu COVID-19 dan ni coronavirus. Di ka United Nations ru ka focus hakata ha ba kumno banyarap yaki beriu bakin la ban recover better lani bakin la ban quite khamha lani ban dan ban bu ru ekta jing ha ka jingmu jong berkhat jing tibrio ba kumno bakin la ban yo ekta ka jing quite ka ba khamha baru ban preserve ya kamariang ban yo ya kataka perthai ka bangila ban shong nila ban sa baru bangin buram ya ka environment bangin yo ya kataka environment ka ba quite ka ba khya di kumbangi lap mission ba kita syak tak jur ha uni COVID-19 kita ki beriau
naki kibade ki marginalized society ki bana kendong ki bana ki remote areas ki ba bale bagi chakta kalong kawai ka deka healthcare system ka bambiang ka lat ajin sumal ka bambiang baru kawai ka jingkta ka ba la sha ka ba kata duni covid-19 ka dei ka jing ya isi para brio mo kataru ka dei kawai na ka jing chakta hauni covid-19 ha ka ba hoi ka sarkar ka aya kata ka order bandan kata ka social distancing henry ki brio pat ki ladan ka jingya jingai ha ka jingya dei ka jongki amdai sho tang kata ka physical social distancing henry kata ka jingya dei ru kala ya jingai khamdam ya ki tu ki brio ki bayo positive ha ni coronavirus ki la sha stigmatize ki la sha pen jingai ki la sha pen kerpang hadu bakaladan kata ka jing kata ka jing shong kata ka jingya sok para brio lani wat ki ri keleng ka perthai rumah ba ladadan kita ki kinu kiri ki ba lajur ka jing kata haune covid-19 ki wipat kiri ki la isi no ki la dan no kata ka jinga kata ka jinga shong suk shong shingan ha pedeng ka ri hi barok we ka ki brio baro ha keleng ka ri hi barok we nila bangin sami ki pamphlet ki jongi ha pedeng ka jing ya penloy ka ni ka cycling rally knamba ki brio kila bantep ya kita ki basic legal rights ki jongi leng bagi pamphlets leng bagi leng kedap ki bangin sami ki pada ki jongi namar ba ki pada omde bagi duna tang ki healthcare system henry ki brio kim tip ha chapang ki legal rights ki jongi ki brio kim tip ha na e bekin yo ki jingarap kat kum kaan te kumbangi tip baka office jong district legal service authority ni yarap kat kum kaan ya ki brio khamtam namaba ki brio ki badai ha ki remote areas khamtam ki district ki jongi dan duna bha ki ba tip chapang ki legal rights ki jongi ki ba duna bha ki ba tip chapang ni ka office jong district legal service authority ru bengi laban yarap ya ki kat kum ka an ti de nak tak da mentah kan ka por ni yasat ek tak example ban lemba ka cycling ni laban ni la ru ban spread ek legal awareness mo shiki pai ba tingin mi penslam ha kan ka por ngap yang so bhai pi baro lang iwi pe iwi klan da ja ka tang yanu iwi pe iwi baro ki bra don ha kan ka por ni program ka jong dan menyak sekali ya, Rebo.